This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Nakajingbom yo biang por ya katulap kindong tray master role. Wat hadin ka jingdon jong ka hukum ka bala penmi da katanat finance baya katulap jong ki on hapan siu no haswa ka shpautarek kala penlong ya ka all giant ya master role and labor union ban mi shakman ban kerpat na ka sarkar jala ban siu biang por no ya katulap haunu bunai namar bodi ru ubunai ka jingle niam beden klam karaj jowai bat tu ber. Habakran sekilat pathai kubor hakanok pai singi jong sitarik naitung araja arpusan uba kro lam salan ki pariat u advisor ula ong ban nadu balapen mi ya ketika hukum ke jing siu tulop syaki dong tray master role kapoi bet hapo shi pau tarik man lau benai henry nadu benai risau jong snam araja arpusau hadu mentapan kila sedang benyok tulop haki tarik ba arpau syaneng. Nalor kita ulo ru ba umla ban keno yanu ru namar bahaki arsnam ka yat bet kat kum ka hukum balap penmi Henry mentapan kam yat su ngina ka all jointia master workers and labor union jong ka central body ka trekam ni ajuai menta ka jan ne ka sngi ngina ka liang jong ngi wan ban pensngap ban pensngau bat ka jingkarpat hajinge dai bat ka nong na kapisa ka bakai masterol kisah yok manung benai te halor kene ka benta ka niwan hangne hadin bangila ya wat jingtip na ki babon ki department ki badon hajaintia kamtam kalami ka jingtip baki bayo ya kapisa ka bainong bonsen ki di tanat ki bapher ki badon ha jaintia ki office ki sew ya kapisa la apa hedok ar phau tarik ne ki ar phu ar tarik man lo banai ta halor gane mentau banai kala dai katayo banwan ka senra juai bat ka senra tu ber kinsa penlong ya kani ka beding khalam ka badai ka beding khalam ka jingle niam jong ki badon chathan jintia sene dai ka kabehe tam ki masterol ki batrai kum ki masterol ki bon tanag taka daw haga jing yakren ga jongi ngi ong ba kapor ba ka sarkar manta kamtam ngi bo ga jinggarpat yo chief minister sa Konrad Sangma ubadai pet ya ka platangka jong ka sarkar jadla yo ma sngau bah dahar ubadai u deputy chief minister ubadai nang ne na jantia makumjo iro ngibo ga jinggarpat ya u commissioner secretary bapai ka ya ka finance tau Dr. VJ basngeu bah pelaj no ya ka pisa ha ki bank account jong ki masterol ki badon sejaintia haswa jong gane ka beding khalam jong rajuai kata ka dei haswa khatwai tarik khnang ba ki masterol ki ba pendan buram ya kani ka beding khalam kin yo ya ka pisa ka bainong ka jong ki baladep tarai jong ni ubnai June larki yo ni ka pisa ka long ka jing sngai bat ka jing sit rahem ban yo ban pen kan mau ya ki khon bat ki bahyeng bahasam ba ka beding khalam ka dai ka jong ni baro hang ni te ka jing song sit ka jing sit rahem jong ki nong jong ki bahyeng bahasam kan wan rengkat da ka jing yo ya ka bainong ka bala betrai ta halor kane ngi na ka liang ka all jaintia master workers labor union kumba jing ila ya kren hagi banai gisna manshua ngila ya kren ba chief minister bon sen ngi ong ya karpat yu ba ya ka pisa jong ki masterol pelaj ha ka haswa ki tarik kum ka beding khalam ka durga puja haswa jong ka christmas khnang ba kita ki reungat kita ki ba pendon buram ya kini ki sngi ba kantang kin kemen kin sngan ka jingin ta hakane ka porro ngibo ka jingkarpat sa chisen simya kane ka jingkarpat jongi bakan pentrai kam bada ka jo ka porro ai ka jingpatha ya ki officers ki engineer ki badan haki tranatre kam jong ka sarkar jalla hane than jintia ban pen streikam ya kane ka jingkarpat ka jong bahaswa jong khatwai tarik jong ni ubnai June ka pisa kan wan ha ka account
jong ki masterol ki batrai ha ki tanat trai kam ki baper kata ka dei ka jing kerpat ka jongi namar habakot ka jing sngan bat ka jing kemen jong ka mensem ka ke bangila trai sitam wan rang khat bat ka ne ka bae ding khalam wan rang khat bat ki sngi bakartang baganpang kandon ka jing garkhu kardo ro amtang ya ka longyeng handrai ka snong ka thau ka jalla ka jongi ro lada ka pisa kam wan kat kumbala trai hachwa kini ki sngi bakantang ki sngi bakarpang ngisngau tho kalang a pisa mensem kajing dukha mensem kan sawan kam wanra kajing bha jing miat ya ka jalaro khamtam ya ki officers ki engineer ki staff bad ki menteri ki badan ha kani ka sarkar hapo Meghalaya ka baar pan ka ai ka bangi kerpat man lakapor mentala hajingya dai bat ka pisa ka ba dangsa hado menta kabala apoy menta ar phawi tiki banai kabala dai ban long do Oktober arja ar furlai khagaba ka sarkar jalla langba commissioner bapai ya ka finance Dr. VJ ulep karen yangi hobna Januari jong nisno arjar ar fursan ba ka sarkar kandang paj ban pelaj no ya ka pisa kabasa teng kanong sngi kabasa kampat siu kabala kot jan poi ar poi tiki banai kata gi khot ka bainong na kanong ne ka basic price basic rate halor ka ne ro ngibo ka jinggar pat ya ka sarkar jalla khamtam yo chief minister kan mau bala kane ka dai kanong ka bainong gi bala dap trai ka pisa 4 rong hado menta ka basa te kumbau chief minister Konrad Sangmao yo ibu don ka mansim ya kin batrai balas ni khamtam gini ki batrai ban pen kho yo surong ki ban ra igi file ban pentrai kam ya kacing batai jong ka sarkar khnang ba ki scheme sarkar bat ka jing trai jong ka sarkar ya chakman ngiyo igi karpan isnai pelan no wat am ai por pe mentangi la ya sha hadu ar foi tli ki banai satang lai banai nang ni kan sadap arsnen te ngibo ka jing karpat sa jisin kani ka pisa ka badang patsi hadu menta ikarpat naman sem na kajing barok ki masterol ki badan hajalla Meghalaya ki batrai department baper ikarpat yo secondran isen ai namar kai marba mardi ha gayawahan menta kedang keu wat laki ong ki babon ki ong kam keu hendrai ha kajing lap ka jongi ha kajing kendo ka jongi ki marbam kedang keu dang keu kajing em menta kala along kaba dukham sim te nagata ka daw nagaliang go All Jaintia Master Workers Labor Union hakane ki tayo ki berada ngilawani kendo kaseng galawani kendo ya chief minister wawan chane chajwai hajing don rangka jong deputy chief minister ma snya bahadar kila ai kendo la ai keren halor kini hendrai ngidang kermen ngidang perkhat baka pisa kani ke barang sateng pat seo ngidang kermen bakan mi kan pelaj no chief minister tengi yo ibo chief minister jongi bat kani ke kan hon jong ke menteri ki officers ke jong o ki dai ki batrai sisang yo i kata ki trai met mai mensen ngi kermen menta kin pentrai hok sisa kin ai no ini ke pisa baro ke barang sateng hachwa kani ke ba ding klam jong ka rajwai bat ke ba ding klam jong ka right to bear ke badan po East Jaintia district bakam tamro ki badan shalong bakin yo ya kani ga hok ka joki te kata ka dai tang ka jingkerpat ka barit nakaliang ka jongi tangi kermen ba kirbon ki longkeme ki masterol ki batrai hapo ki department ba fair kin yo sisa ya kata ka jing tengen mensem mat ka jisngai te kata ka dai ka jingkerpat ka jongi tangi kermen bos chief minister un sngap ya kane deputy chief minister ma sngeu bahadhar un sngap lang ya pentrai ki kani ka hajing dai bat kani ka hukum jo ka sarkar bawan ka tanat finance department kila penmi haka arfoit aga nyautar bana June arhajar arfo ar takani ka hukum gala kran shai ke don ka head of account jong ki masterol ban ai summit ban ai kateng jong ki masterol badon ki tanat ki fair halor gane hagini ki bana hado banai anu usnem ajar ar fusau kadang yaj kajing seuk bisa hapo ka filter jong banai ba mi
Henry nado kene ubanai Oktober arjar pusa hado menta kene ka jing betraikam ban seo kala awan hado ki arpau tarik dan ki por hado asan tarik jong ubanai ti I kumba tip yanong in kena tangi suku aban kerpat biang ya Commissioner Secretary Dr. Vijay banyak yatho iuba hakini kin prak nai banai kene ka pisa kamrung syo kumba hukum jong ka sarkar hapo filter bunai benwan te kata kada inga ban kelmau yo Commissioner ba Chief Minister bakane ka order ka trai kam tang sistem duna arsna hajing dai bat kane ka jing tho hajing sa ka jing wan jong Chief Minister wan shajwai hakini ka tiyo buladap ni ladap ai ka jing tho yu ka representation ka wai ka dai na menta ka to ka base rate ka badang sa teng menta la apu wai tali ki banai ka hajing dai bar kane ka pisa ban se shwa ka bading khalam ro na shwa ka shifautar jonggi banai ban mi manu banai nagarliang ka finance ro department kala dabai hukum ya baro ki officers ki engineer pelaj ya ka pisa ha ki bang account man ka shifautar jong banai ba mi nagarliang ka seng ro hakane ngin sepen kan mau sa hisin ngin sa ai ka jing tho khanang ba ngin pen kan mau yo Chief Minister but Commissioner Secretary Bapak Tanat Pratangka Kejerla. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka batau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.